Kabangila ban ainuk sai phi wat yaki an ki banyada ya kata kabangi ong gum karira phi gawi galong karo kompat khendeu jungi ki khasi so ainuk sai kade kaba ni bat ka gidon kita community land ne karira pakani karo kompat khendeu ko ya hab ya ka kom im jungi kabangi ong kata ka egalitarian society ka society imlang salang berengkat den rei penlap ba barosikata ya kini ka kendo ka ba long ka spa ba na ka benta ki baduk le ki menta ka nang poi ti jo ki riu shimet ba ti riu shimet ka yo ban kam bi ki chaka te ga de council ka de ka benta ka chongka ya ka benta we ki ha ba ngi ong ba ya ka district council ka de kan nong ya da ya ni kum ki riu lo henre ka ta ka kom im ku jongi ba de kam ya ha ban ong bangi long kiri lu ma kini ga juk ka mamata te ni dei pan thawe ki an ki be dei te ki an ki be dai ka mariang ku penlap kamdan ka an ki ba na ka district council ba kini ya dai ki long ki wa ki ban long ki jing ku na ka ban ta ke lang ka salang ka jongi te ga we ga ba phi bat kani la ben mi ki got ku bor ba kumno ba ka district council wat tang ya ka rule thungkam lu Kamdan laga jong. Tiki dang bon ki ba ka district council kaban le. Kami de ibat ka ini ka Khasi Hills but Giant Hills. Kabidi bukan ni piong kasensa try di ban penne ban mahayo kom. Kung kita di kom sensa. Pi kasensa try di ka bangiyong. Haba piang kasensa try di ni don ya ka dorbar system. Tingi de ban pinti kana ba kini ki kasensa ki de ban ya ka kum ki dorbar. Ti bros kata penlap dan ki kep ki ba kadorbar kampanai ka ba kitu kin clean no sensar kila ya laga jong kamon ba jong kalenti ti habingi ong ni kum ki khasi bangin pin scam ya kata karukom sensar trai di jongi bang kabamot bangi dei ban pin ko bor yo way nong song song am dei ban ong tang yo to ba kli ya kata kadorbar dei ya baro ki nong song ling ba kadorbar kata ka ni jing tu jong kali ki ba idon ki dorbar hak babon ki kep te kini baru fak kitor bar ki de benong ban kintre kam pura Hatu pilai sem pilai kendu halo taka jing sensa try di taki dorbar. Bakip sim yo to pai bun balang sung sung. te pen lapa kata iya ki media report ba ka andala dep ai NUC orang ba shnong saya ki pai ba tanang tu pilai I ba kadon jing bom ngai bet ket kum ka riti sensari chong ka you know ka kum ka rukom sensar jungi ki try mulu Habidi bukan ni ong ban penne ya kata ka long kenra halo jong tuk siap ki cloud tap. Bagi marpo kendo. Kay bi film long halo ni ki kita ki bentai ban ni. I gawi galong hawi dei bet kan ni hoi itip ya ka district council minchwa la tip ya ka ko ta nong ya da ya ka kendo ko siap ya ta re akala sana itu kan land transfer act house stamp kan dai spa san pulai de dep nung tu bede hakis stamp kan dai spa ndro ho ka high court ka pinjak no itu ka an district council but ya ka turu la ban biang ka supreme court ba ka an juga district council kam ya Henry ga eng ba na kaliang jong ka voice of the people party ni kwa ban pinti kana ka lomba ya ga ni ka kendo ka siap ka badon ha ka jela ka jongi kam dei ba kan sentu no chaki wei pat ki long no chaki wei pat ki jai ben rio bat kalong kan haben pintri kam ka ta dor ba pin klan ya kirang ba snong di no sensar snong ya ka dor ba snong ba ka kendo ka siap kan ne ha ka ti jongi ki try bolo but no kata ka bongi pimne ka kendo ka siap hang ni mentai kata ka di jing sisha ba kala sentu ha ki kat tu ka ningut ki beri ki ba yo da ki pisa ka bentit ya ki lomba ka ba ki pai ba ki myo te ka turu ka dei hi ka jing sentu no jong ki kendo ki siap na ki you know da ki beri sha ki kindia ka ba ka district council ka di te la kami ka tu kanang ba ka kom im jungi kum ki try bulu kan long ka ba ye dei ba kata ka jing long tan ta ke chu Ila banong habidi bukan ni ka jing thau ng sarkar ko to ka investment megaya. Kondisi benda apa tadi apa anjur susul kampan pi kawi kalong kum ni hakatu ka investment Meghalaya agency itu pakisna itu kan katu ni penlap ka state government
ka wan ra itu ka an ban kliap lut wat ki an pada don pa wat jalan transfer ka kliap gitu ti kani ke jing wan ra cho ka state government ya kum kitu ki an ka long ba ka pension jor ti kum na kalian jong ka VPP ni persya jor kum betul lagi don ha assembly dan lagi don ka district council nilai hilat kubar pada BBP ka semua wan ra ya lifespan full artikel dan kadang-kadang saya kesingkan juga artikel lifespan full ban ya dai pi ka tu akan ni pen pe akan ka manifesto ni kembu ka artikel lifespan full amar ni ka di election MDC kan kam dai ki election assembly pa kam dai ru ka MP election ki kembu ya ka tu hang ni nabar ba ka battery kam haga district council ni pe assembly ba haga MP election hindi nakabenta ka jing mentoy jong ki babun ki bapet ya ka ni jing pemi kubor kalong ba ka article lies pa nyap we ka spirit ke jong ka kalong ba pin klan ya ka sarkar chela hak bai dei bat ka jing dei bat ka sarkar India kani kalong ba ai bor ya ka sarkar chela ban rai Benom penterekam ki an jong ka parlimen ka baya ta ya ka kombat do ya justur ba ya ka kom im joni ki trai muluk kom ki rilum kata de jing tu jong ka article lais pa nya puai de lada kawan ra ka article pa nya puai ka ba mut ki an jong ka central government ki ba ya tengku ba ka kom im joni ka state assembly kala ban ong ngenam penterekam kom ki tu ya hilap kan lu ni lu kalau bai dia kata ka jing ka pelangga jong ka konsel mo kumpul matang kasentu tidak kilo itu kilap nanti waktu pun skam bak nang baka kayo ko jong ka sung kanum na Asia tadi hi kawi ya kani kila kelenti kalong ka kawi ke bangi on ka good governance you have to go to hiapinya hi ka basic ka financial governance kawi hi kalong ba pin light na kani ka jing ja ngai jong pisa kawi hi ka de bandon kani ka proper budgeting haki district council kebut ki heads seperti sub heads ki de ban klan ha kumno pi allocate ya kani ki pisa ki university different heads ti ka tu ka de ban long ka pasai ha kom mang pisa ka jong ki district council patang tai ban pin klan hi no pi kawi hi ka long ba ya ka revenue leakage they even block knocking they go hi galong ka shong ba ki bri ki ba kumno ki ba shong te ano ipi daga jo makara mechanism ru da ki ba shong ki ai la ba kan leak revenue phimla le ye tenga shu example yu phi men chwa mo ka don ka men chwa ki jo ka ai ila ba nong ha ki jila tang shwan ka president rule kar kom ya kaya ibe iba ki bri ok ko pon ki ok dang la president rule ban je ka sarkar pi ka shong ki bri ba shong ka bor kumno ki terekam te da ka shong ka bri pi na bar ngi long committed ya ka clean governance good governance singin ma ba ya pio mon pek kepang lu ikini ki caka ki thai khaput de ki te kilat nanti mon pek kepang pi ka wei ka long hi ka district council kumba ya keren mene ka ya don turu habi dei ba ka kam khaput kamut pakanda dei kana don ba ka proper research ba documentation ka ba ni dei ban su tho ba ya ka iki khaput ta ngim pat don ka proper research ka proper documentation then akan kam jinjal ya keren ni ki khaput te ka PPP ka ya akata kadur ban study ba ya kini ki khaput ki jongi ba om dia zaman study hindi ban pen klan ti ko wen ni galong ba PPM power ya ki bri re ki ai bor ki bri bodon hakapot ti ga nong pi ko we ki jing bakla ki jong ka megalia ni la nong ba ya ki ka ki jaka ka ha ki kapot ni ki bri ha ki kapot ni la le klet hindi ka ek ba me bron kam kolong ban ni pen klan ni ki ban wan ra ban integrate ki ha governance bakin long the center of governance mereka magi shong kaput ngi chuni collect no iki haba pilawan ra ai kemud katu kala pin scam te wana organ example kumi pi haba piwan ra kum kan ga encourage ki ban I mean see ki ban register iki jaka umdei bakin up baki beri kan wan shalu office umdei ka council hi kan yale kata kadur ban pin suk upai ba
Pi kawi ka long la da ka governance kam biang la da pai ba uban ru ula ban ba e ki nge ne da ka governance ka biang ka bamut ka council ka la ban I bor I'm in same but ban same ki steps ki bi dai but kumu ban pensuk e ki pai ba Beli bukan ni kan no Egyptians ban ano Egyptians pikir. Tu kai iba pidan ban pada tu ka. Ki ni ti pak ki wait pada ki nong khi long ba ki building ki la kai ka la kai ka step baka. VPP kan pek kni ni am alo beli bukan ni. Pi kawi ka long ba ya ka ni hi kam tam ki khana habashwa ban ai ka no objection certificate kamut ka dai ban tikna bagi pai ba jungi kinyo ya ki jingmen toy. Kamut kalau company ka ban ai ka blueprint ke ai ka ba ki don ban terwa ba ha ba ki sang khana hang ni ki pai ba jongi ken yo ya ken jing toi kata ka dei ka ba ni kwa ba nong ba sha ban ai NUC che ki khana ka ba ba ban wan man sang ni ki de ban pinti kana ba ken nom penjot ka mariam kenom yoroi ya ki pai ba jongi ba ka jing sang jong ki khana kan da long jing ku ya ki pai ba la ka liang kum ka agak yo kamu yo jam kamu kan pinti kena bagi pai ba jung ikin yo jing toy Apa ni ba ki di kam khai ka PPP kan on ka bor ki ti la ni bukan net nang ba kumulong matang gila kabun ki kam ki khasi ni lala ban net kam dan na ibo bon ka maksud kadang ai ki ka license ni pi ka wi ka long gun ni ya kini ki bala don lupa bala yo lupa ke trading license ya kata ngim la ban khang ya gitu ki renewal khiap ai ina ba gitu ki la yo lupa inde ya ki barang ma la da ki pai ba ki jongi kila la ban tre kamun ngeno mai ke indusi Haka pwede bagay yung kachanabi an ya kisen kung siya ki tan mahal state kaya ito baka VVP kung kan panbahay gitu kan. pi ka wi ka long ba ya ka ni ka tuki check gate mo be an kani kala dei ka ngela ban long kum ka benta jong ka district council na du kisnam araja la da tho ko khubor ya ka ju bat ka yai beteng bat hadu benta lu hadu benakani ru salap badon ke bar wet bagi bar balik cing khang sekai ka seriu habe dei bat kini ka jing bo ikin ki illegal check gates kai ke badon kam ngani ka long ba nila badle kat sebalik yang dai datang ngim yo hi ki bri ba shom hang tu ki ba long commit ya ka good governance kata kanoi pi ka long ka ba nagalian juga VPP ni kwa ba kini ki illegal check gates in khang no baro kata ka di jing tu jong ka voice of the people party ka jing don jo kini ki illegal check gates kala kecit ya ka yau pai ba ki lai shulum bisa jubor no pai ba but kani ka wanra ru ngoi ni nagalian juga voice of the people party nila yakhi ya ka tu ka jing kiu dor ki marbam madi inflation then kani ka illegal check gates kay don benta but kani ka inflation di nakalian to voice and people party dari ngiwan in pinti kana baga jingim jong pai ba kan khamsup kan khamsingan kan khambyang da bangin khangno yakini ki illegal check gates Bod siya pa ba kayo nag e-governance e-governance kamot ba ngilwanra ngin integrate yakini ka yakini ka technology haka governance kanang bagi pai ba kim suk ki penan kam ni technology ke ba